Kublai phi bara nakaleng jengi mentakas ngi dan bat I wei I kertong iban ya kun nang ni napo sora constituency ide I kertong jongka Voice of People Party ide iba John thaba ibangin yakran halor ka jing penkre jong I yakani ka election kublai ba John ngitip I phi kum iwe ne kinong tho khobor tik ka da ba pelong ya phi ba phin rai ba phin hiar hakani ka jong kasang perthai ba phi shim ya karai ba phin let hakani kasang perthai ba Pi kumu beliau latri ne kam mentala bun snam mo pi ngai I kani ka sima naka ono na sabar yang ka jeli le pen cover yaki session yang ka state assembly le pen cover yaki session yang ka this council kidan ki khep ru ngale ban attend wat yaki ka session yang ka lok sabha ru ti kumu beliau bulai I ya ke jinglong jingman jong ka sima ngalayo ban cover yaki political events fair han ka state jongi mentala kamba laikus nem ye tinggal I ka jinglong jingman naka ongno naka jeli ke banabar ti kata ka jing I jonga ya ka jinglong jingman ka jeli banabar kham tam ya ka jing ya ka level of debate ka kurkom ya tai mo apo kian dorbar nata ngayo ru ban sothu ya ka main dan ka kom perkhat ki jongki noilam ka sahima sima ko per tingai I ba ban supek tanabar kham tam haba ka don kanu ka jingbom ibet ibyang haka sahima sima haka kom ya tai hagin dorbar pat kom ju haka sinsar khadar tikene ka pelo yang ban perkhat ba imat ko dei ka por yang aru kum brio ublai I bha ki prokhot ban rung hapo jong ne ka jeli namar nga sothu ye ki jinge ki ba nga ngai I kum u nong pathai khobor ngala ban chu pathai I ka baja tenring ngamdan mentapat hakanur kom ban dan mata hakaban wengi ta ki jinge ngene ban pendai kita ki jing mom ya ibai haka sinsar khada ti kata ka de wei ka ba panlong yang ban mi madan yang ke jeli jong ka sahima sima namar ba phi dei brio bela dan nak ni ya po lat pathai ko bor ti phila khami I ba hatu kan pensuk tharai ya kani ka jing ya khon jong phi ha kani ka MDC election ka jingdan menta jonga ha ka kam pathai khobor ka don lag jong ka benta ha bagi pai ba ki don bi sosial ya ma ki tiap ba ngador ke experience ka babon ha ka bedi ba kani mangala khami I ka sahima sima naka khamna jan habe nujor bat kai ka bagi wei pat ki yo I ya ka sahima sima ni jala jui dikata ka de wei tenrei pat pikran pat ya kani ka sahima sima haka election nene ke electoral politics kadang ke JPR garang ke JPR bakran mar hakani ka benta pat long pin hap pan mi samaran pihak pan nik pen kendu ki brio pihak pan sang ki snong ki thau pihak pan sothu ya ka kom perkhat ke joki pai ba nang ta ki pai ba ki don la kom mo ki kom perkhat ki long kemi ki don la kom sothu ya ki issue fair ki rangba ki don la kom sothu ki issue fair ki samla ki don la kom ji sothu ya ki issue fair ti da mangala rung hani ke benta ngahap ban ngam mi kom perkhat jong baro ki ono ke ki brio beran hapoka constituency pada ka bangale kom ta ngala ban shape lani ban sandur ia kar komia jonga kani ka jele jonga menta ila dangi phai kani constituency menta kanti phina
ka VPP hi kan hak banyak kun ya sitting MDC badai nak UDP like nang taruh kindon ki kertong ki ba ka parti kadai ka bayalam ya ka sarkar ti PE kumnu ba jon ya lade apa dengan ni gajeng kun Pi ka jingle nganga shim baka jingle ka de jingle mo nama ban ong mano utai kham klain ne utu kham trot ne nga kham klain ne nga kham trot ya kata kham de namar ni ha balong ki balapan khre haka nuk nuk jingle mi shim te ka kam election ko longam ta hi ka de jingle ka election mo fi ka jingle ka kham pher de ki pa jingle namar ble ni ha ban yo ban prung ya ka bang idon na ka jimut khat jungi haka rukom perkhat jungi pai ba kumno bangin pensong thu iki bangin convince ki bangin kersan yang mo tin ka wei ka ba lingba kini ki jinga jangan layak mental kamba simnai tam nalor ki naru baka parti kala penmana ya kini ki kertong jongka dak ki konsensi per kontot meni po sora konsensi tinggal layak mo pi keleng kini ki kendong kensurot ki jong ni ka konsensi te hak jinga jonga ngasotu ba kawe ka ba ki pai ba ki angnot ane ka konsensi jongi kani ka sora konsensi ka de ki kwa plat ji jingkala ki pai ba mentah ni po konsensi sora konsensi jongi anoi pi kila start sya pi keren ni gitu besong si jaka ki kendong ni pi keren ni jaka ki kham longsor ki pai ba kila start sya de namar ba ki pai ba kila start di ma bagla sampang kawan kata kajing anut ya kajing kala namar de kum ki por ki mensua baki pai ba kim pada ngam ha ki pada suthu bhai kan sa hima sima ti kamut ka rukom thabut ki kesulong kumtu kum bujulong bos kata teng ki ban thap ki song sit don teng ki thap tamba yo pisa don teng ki thap tamba ong mono ki ban thap kum ta ti riman tapat ki pai ba akaleng konsensi ki kwa ban thap ya kebut juki dakaji sotho dakaji sampang bat dak kajing anut juki ban UI ya kajing kala ti kumba kalong menta nga ngami nani ka party Voice of the People Party ti ki pai ba ki khilti ya ni ka party jungi pi ki ong ba di tang ni ka party kalabon kalbala banwara ya kajing kala la ka jela ka jungi lani ka ni ka konsensi jungi ti kadi kata ka ba ai mensim nga hang ki jile junga ya ni election MDC menta ka ba ai mensim nga ba ngadon kajing kerman ba kum bagi pai ba ki kwa ka jingkala katakan ulong akan nika akan sengi ke bagian nyau hingga bot jongki har sotrik tela dangi pai sta sha kimat rekam jongka halor kita kimat jingkular jongka VPP ki kita kimat ki ba kongsan ki ba Peterwa sha ki pai ba mentah ka kenti pa ban jawab itu jingkli jongpi oi ka parti kala penmi ila ka jong manifesto jongka hang tu la dak ya ki mat ki ba ka parti ka temu menteri kala da ka yo ya ka bor po kani ka agin ki atli ki council po hasil ba gentils tani ha juga por pat haki konsensi fair packing don la ki jongki local issue bani ta ki mat ki ba khata i konsensi pi hang ni ka jinge bagi pai ba ki kenduk menta ka de ka jing sya keni no jongki ya ka hok bakin sekin kata kajing wan jong ni ki an ba per jong ka suka jala na ta kajing wan jong ki an jong ka skor kemi ka bakhang ya ka tari ka ta ji pai ba kham tam ni ba ti ma ti siap ba tui ki ma po khando kani ka ta ba ki pai ba ka ji so ki pai ba bon bulien nama ko pitip kani ka sora konsusi jong kam de ka jakarap kam de jaka baki bri ki em nagarap karyang tende ka jaka ki em naki rukom tari ba per bat ka jing ti ma ti siap patui ki mat po khando ka de ka wei naki kam ki baki bri ki yo ya ka kam ka jam ni kamai ka ji ki jongki tende da ka jingwan kini kandon a ki bakhang sendan sebak ya ka tari ka ta ki pai ba kani kalau ora syai ka jing snow diau ko ji subu kho hakal yang ki pai ba jong ni konsensi kham tam gitu ki tari ka ta ni kam tes kawairu kamat menta kadi kajing dono joki beriu ya kayo ka kot jongki nakada ko jingkhang no ya ka mamlu shira cement limited andik MCCL kani di kamat ka khia ba namar ba
kani ka than stora jungi babun ba ki digi ba tri ha tu ga karkhana du bilat tidak jing khang no ya kani karkhana du bilat ham tu bun ki bri la du no ya ka kam ka jam jungi la du no ya unong sa unong pedia ya ka ye ka sem ki don li teng teng ki don ru ki khap ke ba ki no tri ki ha ban li wa da jing belaru nak mentabat pendap ya la ka ye ka sem tikani kani ka wei ti sakawai pat kadi ni jing e khun samla mata khamta mani ka than jungi don bun ba nang la start ba pendap ye jing puli ko fer tin dai bun ki kimyo ka kam ka jam ka tikana hoi ka jiman ko tourism kala plilan katukan ni persen ong no tin dai ya ka yokam jung pai ba hi la gemla ban address ya kani ka wei na ki jinge ki pakhra ko ba nasko ba kadi jikit kri jo ki no hikmat ban pe ken akan ko do ni hai kum belong ikan kum sikar no gini ka bide ba kani ka MCL kum jo na so ba kadi ka failure kadi ka jing bamler trikam jong no hikmat ki ba hikmat ya ka stora konsensi la kadi MLA na kadi MDC namar hadu matamane kempat chimkren e kan ka benta ti ladaka sokar kala ban invest daki spa klur hakiwi kam daka jing ong ba kan thaulat ma punya kam jam ti kan don jingi ayu ka sokar bahkan invest lani kan inject ya ka fund ka bobiang daka benta ban lilat biang ya ka MCCL bahkan trikam kanang ba kipai ba kinum du ekam ka jam ki namar ka sokar berbo ka Ukraine baka juong ba ngin thaulat yo kam yo jam kipai ba akilang pe tende rai karkhana ka ba pania dak sokar ru ka sokar ka khang dam mo ka tika mut kata ka jing ong jo sokar bakan plilat ya yo kam yo jam kamot ka silong tangga nia su thau ke tikini ki mat ki ba ki pai ba jong ni konsosi ki kran ma ani sib ni bat ketika ni ke penlong ki pai ba bakin don ke jing so bu ho ya kan ni sokar ya ki parti bran sokar ki bakan thup di NPP ke UDP bagi ki wei bat kum ju igni no hikmat ki ba don hab ki ba hikmat ya sora konsosi la kadai MLA du MDC ti ba John PE mentala sa nyup arsenam ka district council kalayat ti lada phipoi ha ka bor ki kita kimat ki ba kongsan ba pinsim khnang ban pen khlan ya ka district council ban pengklan yang des council kadang kam ki jetelang ta baro ki dekhot jang council ti hagi oporu ka council menta lengba kini ki stamp pele no le i ba kadon karukom peniai kam kabolong thurmur ke bun bakiliang tingi pha ngi i managani komno banaga nagaliang jo comptroller and auditor general of India CAG ula ai ke tu report sepangka jing perangkam bakla ngila nong ke jing perangkam bakla ya ka ki scheme per ke badi nam ta development tu ki snong ki tha ke biak dam ba ka council tu la pani tu ki MDC ki ba perangkam bakla ki perangkam bakla ni ke pisa da ka bagi kim chimla ban pani hang no ki patrikap ni scheme per ki snong ki tha konsosi yo ki tikani ni ke wei ka pakta ba ya ka buram jo council ti kawai pat kalong ba ka council lagi kisnam beli no kalong ka dau ba jong kijing kurma lagi sinong kita ki hima sima nang ta ka jing kani ki khat ta ki CM ki sordar ki ramba sinong kum ter tikani kani ru ki wei ka ba ki pai ba ki so do ji chania ya ka jinglong ono ya ka jinglong ya be garanti jong ka dis council pan kam tinang ta ye pharu khabde bat kini ki karkom ai ki tring license ki mo kini ki license khai ki we pat ki jek bagyo pan tre bang kata ni ka ri jomi ki don bun ba ki jing kno baka don ki jing le patha karkom ai kini ki license ba teng ki don ki khap ke ba kadon ki jing kno ru ba kadon ki jing bam sap pu char khai ha be de ba ki issue lan ki jing ai ki license
Sikwi pakai jai beri ban khi patek ni. Ti kani ni kawai ka ba e ba. Ti ka e ka role ju di sosial hang ni yang ta larang pai ba ki penkop bor hangi kum ki MDC nya ka parti. Ti le singin in hak man pendek ki prokhai. Sakawai ka benta ka bakta ya ka bor jo di council. Kadi kini ke jingwan jo kani ka an jo ka sukar jala. Aka bede ka sengkam sengjam. Barang tu kot tu ka an kita tahu gitu ka invest megalia agency. Hak ba kan ni pan kasoka kan ajaka. Ya kinu di company. Bagian seng ya ki kam ke jam joki hanika jala ka jungi. Tingang ima ba nama kani kalong kumba kai tengku ba bat ka bo jo dis council. Ka dis council la IT ka bukan pek bukan bukan umdan ka jing prong kam bakla ya khanda hiap ke jongi ki trai muluk. Taki we pat ke jai ber dia. Tingi don ru ikalan tas pra tu ka thoi sai hang tu ba mla ban ai ki chaka ki puta jongi ki trai muluk chukui pat ke jai ber dia. Di jingwan jo kani kalong kumba pan kedia ya ki peniat ki jong ka dis council. Kawai le ka ba kham isyar kai kalong ba kani ka an bora dan ka sukan jela. Ka belam ni ki parti ki basensya ni. Kani ka bu jingma ba kham taming ya po sora konsensi. Namar bale ni hang ni ki babun ki beri mentang ki lastang ban ya peniang bani manong no baniang lagi kejat. Lembaga kam sangkai pathe. Ki don pe ki bla peniang ya ki hotel ki resort ki homestay baki ki project mo ki badin takam sangkai pathe. Timenta simu ada kawan no kanunu company. Nada ki bakaran ngani ka potential ni ka spa ba apa ni ka thain sora jingi. Tara ta company ka yo jaka na soka ban invest ak kam tourism han ni ka jingi. Tinga trai ki bun ba ki pai ba jing thain sora ken hap khang no ikini ki kam ki jongki. Ya ki hotel ki homestay ki resort ter. Nomor ba kinum la ban ya compete bagi company ki bahe. Ki ba yo ya ka ta ka jaka putana ka soka. Tikani nga pe ka khata ba. Bang soba ka dis council ka dan ya ka bor bahkan tuklar lo kani. Lani bahkan ya keren ya ka soka jela. Bakam dei ban musya khamtam ke dei baka khanda ko siap ku jungi trai belum. Kini di ki mat ki ba. Kum nga kamu kortong bele yang di election di konsensi naso ki dei ki ba. In hap macam kia. Bat kam dei tam ngai keren mangai kata ru anak ki pai ba ki pun ba ki keren ni kini. Jika ita ka kubur jong pi syaki pai ba ki ba kenang bakin ai kata ka jingkersan nok purai pi ha kan ka MDC election. Ka kubur jong kalong tang kawe. Lagi pai ba ki kwa ya jingkala. Ya kani ngatrai ki pai ba ki haban kelas ba. Lari kwa ya jingkala. Kumu ong Mahatma Gandhi ngajukan ma yu tin jong Mahatma Gandhi bu keren. Ong be the change that you want to see. Ti kamot ngiru kum ki pai ba lagi kwa banyu ya ta ke jingkala ya ta ke jingkermen nam ta lawe jong ni konsensi jong ni ka thain sora jongi. Kamot mangi hi piwe ki haban kala. Kamot in hap ban sange no itu ka rukom ka barim ka wajud don ni konsensi jongi bangin de tat do di ka bot jongi tang dagi sebai rupa. Ti langi la nang bangin jet inomi khmat da ka jik sotho da ka jik kle da ka ba bishar pnya yaki parti ki ba fair yaki nogrim jiki parti fair yaki nogrim ni kertong kamot da ka bishar pnya nadong serong da kamot lagi nang ban le khumta kamot kandon ka jingkala ti ka jing kentu yang ai pai ba kalong tai bakin haban kapur menta ka kapur jingkala na imhan ka juk ka mo ka spas nang war kuwe ki la ya istat sisa ti jingkala ru ka ka bangim la man kia tapi ong ka liang ka imlang ka salang pi ong ka yo ka kot pi ong ka puli ka puthi no ka liang ka sencha khada ru kap don ka jingkala ti lagi pai ba kham tam man ta ba jang ki election lagi pai ba ki ba bani I bakan don sisa kata ka jingkala hak sencha khada kamot kani ki election MDC man ta kan di ka kabu ki bakin like ban tap ikabut jongki daga mensiam jingi kli daga mensiam ka ba perkhat
ya ki pateng ki paket ki bangsawan kata di khubor ke jong ayaki Jadi nakaleng jengi hingi ke bok kerwang pi ba jon. Leshi pun ai kan ke por.